hero itrai sẽ xin bắt ngài khơi Blei pi ba rồi hay cái cái bắt thiang tam cái trong uji su thì cái bên ta cái bằng ra sẽ pi ha cái cái sni cái tên là bộ Blei u khot iangi sha cái jing janai thì ki la buôn ba ki ba persya yang ba ki ong ba ki brio hi te kim la ban long ki ba janai te henrei Blei jingim de Blei ba biet pun chi khot iangi sha cái jing janai lada kalong ka bom la yo brio te henrei Blei jingim de Blei ba start ba ha ba u khot ma u ken u ban pen la iangi bat lada ngi ngim don ye ka thong bat lada ngi ong ba ngim la ka ba mot ngi nom la hi da le ru em te henrei da ka ba ngi bo e ka thong ka ba mot ngin la ma chu example I don't we brio im da dai e I ba rio spa henrei kwa e ka bait bat I 3 minute me in yo ye ka bat I yo te ha ka ju hi ka ru kom la ka long I aka ka ba kin jamet ne ka ba kin jaman sim ne ha ba ngi bo e ka thong ni la kham tam ba Blei u khot yangi shata te ne phai na ka chen ka jong Blei na Martius kal nong ka ba san ka khot ka ba sa hu pra ayu ka Bible ka om na mar kata phinia long ki ba janai kum ba ukpa jong phi u ba habneng u long u ba janai amen ka chen ka jong Blei ka khot yangi bangin long ki ba janai na mar Blei jongi u long u ba janai te u ta ken u ba la khot yangi uwan pen la yangi bangin poi shadu kata ka jing janai te lada pidon ni ka thong pin poi shadu shata kamba Blei u la khot yangi te ini pet menta na Genesis kalanong ka ba khat nyo ka khot ka baning kong ayu ka Bible ko ong Deu Abraham u la long kendai po kendai snem but u try u la pau ha u Abraham but u la ong ha u ngalong u Blei badon bor baro to yat hakmat jonga ba to long mi u ba janai ngi u Abraham u Blei u khot di u ba un yat ha ga jing janai hakmat jong Blei hang ning is ngau tho ba u Abraham u la don ka no kendai po kendai snem kamot u la rang ba ba ka ba mot ba ngis ngau tho haba ong kendai po kendai snem kamot larang ba te dei na mar kata ka daw bangin kot shadu kata ka jinglong ka ba janai ngi haban long ki bala rang ba ka jinglong man siam ngo yu I gi don ki khna ki batang khat riu khat nyau snem ki la long rang ba ka jinglong man siam ki la la ban pnya phere ka ba ha ba ka ba sniu han rei ting ting gi bala san po ki bala nyau po bat ki bala dei ban let no na ka diga per thai ru kim la ban kot shakata ka jinglong rang ba ki a long khlong sa bat kim tip ru ya ka ba dei ru kim tip ya ka ba lat ru kim tip ki ya lamo lamai kat ba ki dang em ha ka ni ka per thai han rei phi ki badan hang ne bat nga ngo ong ya phi to long rang ba wat nom long khlong sa ki rang ba ki tho ya ka ei ka ba ha ki tho ru ya ka ei ka ba sniu ti na mar kata to long rang ba tu yat phi ha ka jing janai hakmat jong try Blei u khot yu Abraham chaga jing janai ba u kwa e ban kur khu janai yu namar kata u Blei u khot ya nga ba ya phiru wan ra e ka khu bor ka ba leng kot hakmat jong phiru Blei ba u kwa ban kur khu janai ya phi ba kata ka jing kur khu ka jong u Blei ka nam long hi teng hi liang namar kata I can phi ki badan hang ne bat nga bat kiwe ru ki bom dan bat nga ki bala yo ya kini ki jat jing hi kai ki ba ya de kat ba kum kak chen ka jong Blei ha ka no ka banta ai kini yo ma ni ka jing kur khu ka jong Blei te ka ba mot ba u Blei u khot on dala rang ba bha ka jing long man sim te kum ta nga khot ye phi ba ro ba phin long ki ba rang ba ka jing long man sim bat be bo e ka thong ba phin poi sha ka ta jing janai namar uta u bala khot u Blei jungim ne u be u bo shu khot yangi mangin long ki ba janai ya ka bom la ban long bat ka jing ka jong u Blei ko om don ka we ru ka bom la bat u shisha bat u brio ka long ka bom la andre bat u Blei ba ro ka long ka bala namar kata ai ngini be shata bala da phi long hi ki ba pentrekam ya ka we pa ka we ka jing kai ka bang la yo on ra hang ni nganget ki to baro ki de ki lenti jong ka jing khu ki ban wan ra ka jing khu ha ka jing em ka jong phi namar kata la da don hang ni ki ba wan thamai ngara kwa e phi ba phem pe ka we pa ka we ka video namar ka we pa ka we ka video ki don ki la jong ka jing khu la de phi kloi pentrekam ya ka amen tige ki benta ki ba ki don kam ban le ba ngin long ki ba janai ngana ma shibon ki de khot Bible
yo akan kata ai kapor te henrei ki banang duna pak nganang at haki wei pat ki video te henrei tang khendiat ki du khot bible ngan a shapi henrei ngai kini kinon ra ai ka jing ker khu ha ka jing ya lenti ka jong pi ka jing bed ka jing shep teng ka ba kiar na ka basnio kata ka penjana yo ubrio ngine pe job kal nong ka baning kong ka khot ka ba pra Job kal nong ka baning kong ka khot ka ba pra ayu ka bible ko ong Deal try ulo ong how satan make me to yo chakri jong au job na ba om don uba kat ma u ha ka khndo ubri uba janai uba bed uba shep tieng ya uble uba kiar no na ka basnio pi u job hangne ulong ubri uba janai ya kata la ong da uble Namar balai ulong ba bed kalanti ka jo ulong ba shep tieng yo try ulong ru ba kiar na ka basnio namar kata long pi ki ba bed ki ba shep tieng yo try kambang la hikai haki wei pat ki jing hikai bat ki ba kiar ru na ka basnio ha ka por ka jo ujo kadang de ka old testament dang sat iki pop jong ki brio dakas nam jong ki mrat taru dang la bandon ubri uba janai ba ublei hu ro ong yu uba ulong uba janai te kat no tam haka kitab ka jongi ngi de ka kitab jong ka New Testament ka balasat igi pop ki jongi da kasnam ba khoi ka jong utra hato kata kasnam ka jong utrai kanam la an penjana yangi kan la ken hanre wat iPad bana ka shintur ka jong nga ba ka jong pi bangin ong bangin long ki ba janai ai ublei un ong bangi long ki ba janai ba ka jingker khu ka ba janai ka jong u kan wan hap ha ka jing em ka jongi ba ki breu ha ba kin pet kin ong ba kin ne gi de ki breu ki ba janai ba ka de jingker khu ka de jingker khu ka ba utrai ula kur khu na mar bangi long ki te ki ba janai ba ha ba ki breu ki ong ngi ba phi long ki ba ha phi long ki ba khu phi long ki ba janai ong ye ro utrai dak ka ba phi ong ye ro utrai ka ba mod ka jing sarong kam dan chu ha phi ha phila ai ka buram chau utrai Dala di wat ju ong yala di bangalong ka bahok la niu bahok henre ai ki wei kin ong ai uble un ong bat hawa ki wei ki ong ru ai ka buram show try kata kan nang penjana shu shu ye phi ba ka jingker khu ka chong uble ka ba janai kan wan lap ha ka jing em ka jong phi amen ti ka e shu shu ka ba pidon kam ban le ba pin yo e ka jing janai ngini pe provoke kal nong ka sa ka khat ka ba pra ka khat ka ba khat pra ka ba ka jing le hok ka penjana yo ubrio sao khat pra Proverb sao khat pra yu ka bible ko ong hanrai ka lenti uba hok ka long kum ka jing shai ka ba tin shan ka ba nang tin shan hadu ka ba janai ka sngi ka ba nang tin shan hadu ka ba janai ka sngi ka jing le hok ka pen tin shan de namar kata ka daw ngaju ong ye phi jing thok i barit wat ju thok namar la da phi ya ha ka hok kan tin shan hadu ka jing tin shan ka sngi ngi sngo tho ye ka jing tin shan jong ka sngi ba de ka jing janai jong ka sngi ngim la ban pit persha e ka sngi kum ta la da phi long ki ba hok ada phi long kita ki ba tin shan kum ka sngi kita ki ba janai ki breu jong ka perthai ki breu ki badang em ha ka pop kin don ka jing le ran bu rom ha ba kin khmi ye phi kin nam not ban khmi persha kum bang ngi ngim la ban khmi persha e ka sngi ta ka de ka jing shisha namar ka ta ai ngin ya ha ka hok ngan nam banjur shapang ka hok namang ngi la de ban ya kran shapang ka hok te hanrai plus ngo thu hi jing thok barit wat ju thok ya be chaprang ha ka hok ka jong uble ba da ka jing em ka ba hok ka ta kan penjana ye phi amen te ka jing pla yo try ru ka long ka wei ka lat ban penjana ye phi te wat nam sngo thu bakla ha ko to ko wei ka video ngala de ban hikai ye phi ba pila ban pla yo ble tang la da pila e ki jing bam ki bas niu ki jing len ki bas niu te hanrai map ye nga ha ka bai de bet ki jing bam te ho oi namar balai namar ba kani ka kini ki jing bam ki bas niu kum ka kiat u cigarette u kwai u khaini u kinja ki to ki de kita ki benta ki ba ki pop ki ba pila ban yo i ki ba pila ban taba da ka ti ka jong pi te ki to hi ka ba mot la da pi don hi ka mon ka ba juat ka ba mot pila ban i ki
pila ban I yaki lada pi don ya kamon ba phin E te lada pi dak ta ekato te kaman toy hi lada pi pla te henry ke e pat ka bang kwa ban ong ye pi halor jong ka jinglen ka bas niu pan lada ka ta jinglen ka bas niu ka ba don ha pi ka ba mot ka ba pi dat mu khnang hi ban le bat phim jus ngau si hiru ha ba pi le ikita ki jinglen ki bas niu te kam long ye pi phin pla yo try te henry lada pi don pat ya ka do nur ban I no ikitu ki jinglen ki bas niu henry automatic ki to ki wan ban sno ha pi ka ba mot phila ban pla yo try bat da ka ba pi pla yo try ngakwa ban ong ye pi ba kita ki pop kin sanang hap bat phin sa long ki ba janai ngine pet ayu ka bible ka ong jing pen pau lai a jing pen pau lai a ayu ka bible ka ong to long pa ka ba sharai ba to pen scam mi kita ki ki ba sa ru ki ban sa yap no namar ngam sham la sham mi kita ki jingle jong pa ki ba da janai ha khmat jonga ka ba mot da ka ba pen scam ka mot pen scam ya ki nong pop ki ban sa yap no ha ka pop bat utrai ka ba mot da ka ba pla pi yo ban pen scam ya ki bat utrai ka ta kan pen janai pi namar ka ting ka jong ublei ko ong ta ubam pla u jisuru unam pla ya u khmat jong blei tingi ha ban pla te lada ki ba ka jinglong barem happy lada ka ka ba ka jing bishni ka jing arsap ka jing tharai sniu ka jing khnyum bat kum ta ter kito kilong ki pop ki ba phimla ban yo I phimla ban kta ka balong tinjaman sim kamut ye kito ka shem jing ba ban e kito te henre pan bor na ublei bat lada phi don ni ka ta do nun ba phinam le ikito henre kito ki shuwan sno hi automatic phila ban play utrai badda ka ba phila kito kin sa hap suki badda ka ba phila kan panjana ye phi te henre na ka banta kito ki jingbam ki bas niote namar ba kilong kita ki pop ki bala ban kta ban yo e ki ru phi ha ban yo e ka pisa kamot kade ka ba phila be ban I la da phim pat I kito tak mot kamlong hi re ba phin play ka tin ka jong ble namar kam don jingman toy hi ru ada phi pla ru ka ba mot kana mora ajing kurku ru em te ha ka bai dei bat kitu ki jingbam ki ba phila ban yo I phila ban kta phia ban I no te ki ni pat ki pop ki ba kin jaman sem ki ba wan ban sno hi phi klam thmu la da phi don be ka do no ban thmu bet man le pop man ta man kala ba mut shibet te kum ta te ka mot kamlong ye phi phin phla phinam poi hi ru sha ka ta jing janai uble unom sham sang ba hi ru I phi henre la da phi don pat ya ka do no ban phla ya ka teng ka jong utrai henre ha lor ka ta ru pidang don ki jing duna ki briu pat kin yo ban ban kho e phi kinong o ki pla ka teng jong trai ka ba jing lo ka jing em pat ka bom iya ha ka bom iya dei satia ba halor jo ka ta phi sngo si phi duai ma jong ble phi pan map no ble ba phim don pat ye ki tu ki briu phim dom mi ki tu ki briu namar ba ki kren ki jing shisha te wat ha ba ki kren ya ka bom dei ru phim dei ban dom phi ban duai nam ta jong ki ba da ka ba phi yai sha e ki jing sha kren ban ka jong ki pat kan panjana ye phi te pla bet ya try wanam shifting ba ki briu kin on tang la de ru kam pat la henre ka wan pla ya nga henre da ka ba pi don pa ka don ba thrang ba pin pan hap lu ki tu ki jinglong ba rem par khoi ka ma kan sa poi ka por ba phin sa long ka briu ka ba janai henre ha ba pi sedang ban ya lanti kan don hi ka jing ya khoni phi la prakhat ba phinam le e ka ni henre automatic ka shulong la ka long te ke ba kum kita ki la ban pla u try bat ka ta ka jing pla ka jong phi kan pan janai ka jing em ka jong phi te ngai phi sngo tho halor jong ni ka banta amen te ka jing sngo ret ru ka pan janai u briu te ngai pai sam khat khandai khat lai sam khat khandai khat lai sam khat khandai khat lai yu ka bible ko ong tu khang ru yala ushakri na ki pop bale meng wat ai ba kandan bor halor jonga onda kum tang an long janai bat ngan long khoj na ka jing palat ka ba kraw nila de be kren arsian chapang kanika jing sngorit te nganam banjur hang ni henre ke ba ngakwa ban ong ye phi ba ka jing sngorit ru ka ban janai la philong ki ba bhabriu ne la philong ki ba start ne philong ki ba riu spa ne ha kanu ko ru kam ai ba phin
ya sngau marangkat bat ki brio baro khot wat nom sngau kraw na mar ka jing sngau kraw kan nam penla ya phi ba phin poi shak ta ka jing janai henry ka jing sngau ret kan pen janai ya phi dengan dem ya banjur halor kan ka bentana mangila dep ania kren ha ki we bat ki kubot te ka jing ya sha ru ka pen janai Jacob ningkong ka basaw Jacob ka lenong beningkong dekat basaw ayu ka Bible ka ong Henry kan ni ka jing Aisha tu ai kan yo ka jing tre ka bajanai ka jing Aisha ka yo ka jing tre ka bajanai nama ka ta ka ti ka jong ublai ko ang ba phin yo long ki bajanai bat ki batli biang ki bom duna ha e ru la da phin long ki ba Aisha phin long ki bajanai ki batli kamot kamot completely phin long kita ki bajanai Lara pilong kibriyo ki bayasha, kibriyo ki bayasha kim ju kwa banya mai banya nia, kibriyo ki bayasha kim ju paidien. Namar kata laha ka duk, laha ka rispa, laha ka jinja, laha ka jingsha iben, laha ki no ki bental long ki bayasha, bat wat nam long kita ki mensim paidien. To unong prang kaksiar. Haba kaksiar ka sya be ka ti jong unong shna, par haba prang. Kawan ra kata kaksiar ka banla. Kaba kren ka jing janai kaba mut ngiru haba ngi sha ha ki jing tenjo ki babon jan ngim khnyum haba wan ki jing tenjo ki babon jan kaba mut ngin poi sha do kata ka jing janai pat hi sien hi ba phila yo tali kata ka jing janai to tip ba ki jing ker khu ki ba janai kin wan hap ha ka jing em ka jong pi bat kaba le ka hukum ka ba janai ru ka penlong ye pi ki ba janai te henry ngilaya kren ha ka to ka sabatan bagi hukum ki ba utra hikai shu nginam le kita henry tang ki ba utra hikai ngini pe kani ka khot ka ba arpusan na kani ka jo hikal nong henry jar ubaya khmi tho sha ka hukum ba janai ka balong ka jing pen lai loj pat ubaya ne uni ha ba umlong unong sngaw uklet no henry ule ya ka kam unlong ubasok ha ka ta ka jing le chong u phin long ki basok ka jing sok ka bajanai uble un ala da phik mi tho ha ka hukum ka bajanai namar om dei manga ma phi ki bajanai henry ka tin ka jong uble ka bajanai ha bangi le ni pendap ya ka ni yo ya ka ta ka jing janai ba ka jing sok ka bajanai uble ukular ban ai phi ka ta ka de ka jing shisha but long phi ki bajanai knang ba uble un pendap ya ki jing don kam ki jong phi baro khoi ti ne phai sam lai pu nyo khat phra sam lai pu nyo khat phra ayu ka Bible ko ong utrau tip ye ki sngi jong ki bajanai bat ka jing ro bat ka jing yo kenti jong ki kan long bom jukot ka jing yo kenti jong ki kan long bom jukot utrai utip ye ki sngi jong ki bajanai namar kata ai phin long kita ki bajanai ki ba khmi tho e ko hukum ka bajanai ba phin long ki bajanai ba utrai un tip lot e ka jing don kam ka jong phi ha ki benta ki barok hat phin chu shania ba ha u phin chu le e ka hukum ka bajanai ka jong u tip ya kata bat ka jing yo kenti ka jong phi kan long shadu ki babam jukot namar kata la da phi kwa ba utra un tip lut i ka jing don kam ka jong phi baro khon long phi ki bajanai bat ngawan ra tam khindiat ki du khat Bible han rai kini ki khindiat ngai ngai ki ra ka jing kur khu ye phi bat ka e ka ba phi don kam ban le ba phin yo e ka ni ba phin la man poi sha ka ni ka jing janai ngi ni pe no Matthias kal nong ka ba ar pu ar du khat lai pu nyo hadu sau po Matthias arpu ar uji sute lai pu nyo hado sapo uji sute ulo ong men ie uji sute ula ya tho ha u men ie yo try wo ble jong me da ka do nu jong me baro bat da ka men sim jong me baro bat da ka jing mot jong me baro ka ne gen ka long ko hukum ka baning kong bat ka ba kraw ka ba aru ka long kum kata men ie yo paramar jan jong me kumba yalade ha kita ki ar ki hukum lasdin ya ko hukum baro ba ikinong ya thulupa tila da pi kwa ban long ki bajanai ning kong pi haban ie yo blai lada pila ie yo blai pila ie ki para brio haba pila ie ki para brio kanam don shu ka e ka ban penjamo ha ka jing im ka jong pi na mar ka jing ie kam jule pop na mar ka ta lada pi kwa ban long kita ki bajanai ngo ong ye pi ya chaprang ban ie yo trai bat ke e ka bangala yo ban tha ye phi le ye kata kidang don sigi we bat ki benta ki bangan kran shi phi shpang ka jinget ru ka de ka wei na ka lat ban penjana yo brio de henrei na marba
กันนมยาตุงโคปัดเตงานมเกรนหางนี้ชะพังกับจิงเงตไรกับจิงเงตรูกับเป็นจนายยาวบริวเตไอแบบพีรูพินลองkitaกับดอนนี่kitaกับจิงเงตกับสแคมนางประกันวันระเอกับจิงจนายเตกับเอกับบังกว่าบันองยีพีชะพังกับตัวกับจิงพลาพิลาบันพลายอุตรายละดับพิมดอนกับดอนนูนกับทารายสเนียวกับมุดสเนียวฮันเรกิชวันจาละกับวันจาฮะกับจิงเอ็มกับจองพีเตฮันเรละดักกิบริวกิพาดูไว้ปัดยีพีละดับพิสงอทบไปกิตัวกิดังยายสโนlada pisngau tho ba phidang ya khoni gi to nai bukti shudu wai na kabenta ka chongki henre wat nam bukti ya ki henre shudu wai shukar pat na kabenta ka chongki te henre lada phi la long pat kita phila ngau tho pat ba phila la ban that e ta ki e borok khoi phim dan kam shu ban ya khon phila da ban ya khoni kita ki e borok khoi ka ba mon phila ban bukti ki brio te lada phi be hi shaga jing janai to tip ya kani ka wai ba ka jingker khu ka ba janai kan wan ha ga jing em ka chong phi te khin diat e jing hi kai henre ngai phi yo ka jingker khu bat ka jing man toy te to bleu yo ban kur khu phi ngin sei kan do pat ha ka wai pat ka video ya ro itrai